জাতি যাকে ঈশ্বৰ সৃষ্টি কৰিছে। Only one humanity. Dei tang kawei ka jaitbynriew. Don kiba la shong sha America. কেউ আমেৰিকাতে থাকে। Don kiba la shong Africa. কেউ আফ্ৰিকাতে থাকে। Don kiba la shong sha India. কেউ ইণ্ডিয়াতে থাকে। Don kiba shong sha Bangladesh. কেউ বাংলাদেশে থাকে। Ngi long shipara. আমরা ভাই বোন। We are brothers and sisters. আমরা ভাই বোন। In the Lord. ঈশ্বৰে। Ha kane ka por ngan pule na ka gospel katkum Lukas. এই সময় আমি Ka lynnong kaba 15. 15 অধ্যায়। Ka dkhot kaba 11. 11 পদ। Haduh kaba 24. 24 পদ পৰ্যন্ত। Kiba don ka Bible sngewbha pule. যাদের বাইবেল আছে, আপনারা Gospel katkum Lukas. Luke 15 অধ্যায়। Ka lynnong kaba 15. 15 পদ। Ka dkhot kaba 11 haduh 24. 11 থেকে 24 পদ। Ki ktien jong U Blei ki ong kumne. ঈশ্বরের বাক্য এভাবে বলে। Ka pharshi shaphang u khun sarong awria. U la ong ruh, don uwei u briew uba don arngut ki khun shynrang. Uba kham poh na ki u la ong ha u kpa jong u, ko pa, to ai ha nga ïa ka bynta kaba hap ha nga na kaei kaei kaba don. Te u la pynbynta ha ki ïa la ka jingim. Te ym bun sngi hadien kata, uta u khun uba kham poh u la lum lang ïa kiei kiei baroh bad u la leit jingleit sha ka ri kaba jngai. Bad hangta u la pynsyrwa noh ïa ka bynta jong u ba u da leh sarong awria. Te ynda la pynlut ïa kiei kiei baroh, la jia nemsniew kaba khraw ha kata ka ri. U ruh u la sngew kyrduh. Ynda kumta u la ïalok bad uwei u trai shnong jong kata ka ri. Te u la phah ïa u sha lyngkha jong u ban ap sniang. Te u da kwah eh ban pynkdang ïa la ka kpoh da kita ki kop sohdieng ïa kiba la ju bam ki sniang. Te ynda kumta la ai u, ynda kumta u la kynmaw bad u la ong, katno ngut ki shakri u kpa jong nga kiba don ha ka jingbam kyrhai, nga seh hangne ngan sa ïap thngan. Ngan ïeng joit bad ngan leit sha la u kpa bad ngan ong ha u, ko pa, nga la leh pop ïa ka bneng bad ha khmat jong me. Te ngam long shuh uba dei ba yn khot u khun jong me. To pynlong ïa nga uwei na ki shakri jong me. Te u la ïeng joit bad u la leit sha la u kpa. Hynrei haba u dang jngai ruh, u kpa jong u la ïohi ïa u bad u la sngewsynei bad u la mareh, u la dem ha ka ryndang jong u bad u la ïai doh ïa u. Te uta u khun u la ong ha u, ko pa, nga la leh pop ïa ka bneng bad ha khmat jong me. Te ngam long shuh uba dei yn khot u khun jong me. Hynrei u kpa u la ong ha la ki shakri jong u, wallam, kloi ïa ka jaiñkup kaba kordor tam, bad u la pynkup ïa u. U la buh ruh ïa ka sati ha ka kti jong u. To ngin ïa duwai. A Blei, ngi dap da ka jingsngewnguh kaba khraw na ka bynta ka jingïeit bad ka jingisynei ka jong me, ba ngi ïoh ïa kane ka Youth Conference ha ka Balang Blei, ha kane ka jaka, ha kane ka ri. Kyrkhu ïa ngi lang, A Trai, ha kane ka por, ba ngin ïoh ki jinghikai na ka ktien ka jong me, ba ka long ka jingbsa, ka long ka jingïarap, ka long ka jingkyrkhu ïa ka jingim jong ngi. Ngi duwai pan da ka buh ha ka kyrteng U Jisu Khrist U Trai, mynta la katta. Amen. Te shuwa ban kren ïa kane ka text, ngan leit khyndiat sha ka Testament kaba rim. এই পদের উপরে কথা বলার পূর্বে আমি পুরাতন নিয়ম থেকে কিছু কথা বলতে চাই। Shuwa ban poi ha ka Testament kaba rim, পুরাতন নিয়ম যাওয়ার পূর্বে, kane ka dei ka Youth Conference. এটা হচ্ছে যুব সেমিনার, যুব conference. Youth ka mut ki samla. Youth মানে হচ্ছে যুবক। Conference ka mut ka jingïawan lang. এবং কনফারেন্সের মানে হচ্ছে যে একসঙ্গে মিলিত হয়ে আসা। Ban ïa phylliew jingmut. এবং সেই সাথে একইভাবে চিন্তা চেতনা। Ban ïa pyrkhat lang. যাতে আমরা একসাথে চিন্তা করি। Ban ïa duwai lang. যাতে আমরা একসঙ্গে প্রার্থনা করি। Ban ïa shim ïa ai jingmut lang. যাতে আমরা একে অন্যের সাথে আমাদের সেই চিন্তা চেতনা শেয়ার করতে পারি। Te nga ngeit ba kane ka conference, আমি বিশ্বাস করি এই কনফারেন্স, kaba mynta u snem, এই বছরে, ka long ka jingkyrkhu, আশীর্বাদ, ïa phi ki samla baroh, আপনাদের জন্য সবাই, kiba la wan sdang, যারা প্রথম থেকে এসেছেন, jong kane ka conference, এই কনফারেন্স, bad kiba wan ha kane ka sngi ruh, যারা আজকের এই দিনেও এসেছেন। Nga kwah ban pynlut ïa kane ka por, আমি কিছু সময় ব্যয় করতে চাই, da kaba ïoh jinghikai na ka ktien ka jong U Blei, যেখানে আমরা ঈশ্বরের বাক্য থেকে শিক্ষা পেতে পারি। Kaei ka jinghikai kaba ngi dei ban ïoh na ka Baibl? কি সে শিক্ষা আমরা বাইবেল থেকে পেতে পারি? Kaba dei ka ktien ka jong U Blei. সেটি হচ্ছে ঈশ্বরের বাক্য। Nga sngewnguh kyrpang ha kane ka jingïaseng, আমি ঈশ্বরের কাছে খুব কৃতজ্ঞ এই সময়ের জন্য। Ba i chairman jong kane ka jingïaseng, এই সময়ের যে চেয়ারম্যান আমাদের এই jingïaseng-এর, i Pastor Dillingson Dkhar, যিনি পাস্টর ডিলিংসন দেখার, i lam ïa kane ka jingïaseng, যিনি এই সভা পরিচালনা করেছেন, mynshuwa i dei student jong nga. পূর্বে তিনি আমার ছাত্র ছিলেন। Kane ka pyndap ïa nga da ka jingkmen, এবং এটি আমাকে আরো আনন্দে উদ্বেলিত করে। Ban ïohi ba ki student jong nga, যখন আমি দেখতে পাই যে আমার ছাত্ররা, U Blei u la kyrkhu ïa ki, ঈশ্বর তাদেরকে আশীর্বাদ করেছেন। Une ba translate ha kane ka por, মানে আমার কথা বলছেন উনি, u Evangelist Rilang Suting. আমি রিলাং সুটিং। Ma u ruh u dei student jong nga. আমিও উনারই স্যার, উনি আমার স্যার। Nga don ka jingïeit kaba kyrpang ïa ki. তাদের প্রতি আমার অনেক ভালোবাসা আছে। Nga la wan khnang na ka bynta kane ka conference, আমি এই কনফারেন্সের জন্য এসেছি। Ryngkat bad ka jingïaseng samla, আমাদের সেই মেঘালয়ের যে jingïaseng samla আছে, যুব সংগঠন, kaba la ïawer ïa nga, যারা আমাকে সাথে করে নিয়ে এসেছেন, ban ïakynduh ruh, যাতে তাদের সাথে, ïa kine ki para nongïatrei lem, যারা আমাদের সাথে এখানে কাজ করেছেন, ïa ka kam ka jong U Blei, ঈশ্বরের বাক্য নিয়ে। Nga shah ïohsngew, আমি শুনি, ïa i Pastor Pairin Suting, আমি শুনতে পাই যে পাস্টর পাইরিন সুটিং, ba u long kum u kpa, তিনি হচ্ছেন পিতার সমান, na ka bynta ka balang, এই বালাঙের জন্য, এই চার্চের জন্য, ha kane ka dong ka thaiñ, এই জায়গাতে, এইখানে। Nga ïohi ba i long i pastor ba shitrhem. আমি দেখতে পাচ্ছি তিনি হচ্ছেন সেই ধরনের একজন পাস্টর। U Blei un kyrkhu ïa phi baroh, ঈশ্বর আপনাদের সবাইকে আশীর্বাদ করুক, kiba wan ha kane ka sngi, যারা আজকের এই দিনে এসেছেন। Ai ba kane ka sngi, এই দিনটা যেন, ka long ka jingkyrkhu, যেন আমাদের জন্য আশীর্বাদ, ïa ngi lang baroh, আমাদের সবার জন্য। Ha kane ka jingkren kaba lyngkot jong nga, এই সময় যে সংক্ষিপ্ত সময় আমি বাক্য বিভাজন করতে চাচ্ছি, ngin ïa peit ar bynta, আমরা দুইটা বিষয় দেখতে যাব। Kaei ka jingtlot, আমাদের কিসের সেই দুর্বলতা, kaei ka jingkhlaiñ, এবং আমাদের কি সেই jong ki samla, যুবকের জন্য। Ha ka ktien ka jong U Blei. ঈশ্বরের বাক্য। Ha ka kitab Ki Syiem. যেখানে রাজাবলী। Ka lynnong kaba 12. 12 অধ্যায়। Ngan pule na ka dkhot kaba 6. 3-এর 6 পদ থেকে পড়বেন। Kaba ïathuh kumne. এটা বলে। Te u Syiem Rehoboam u la pyrkhat bad ki tymmen kiba la ïeng ha khmat jong u Solomon u kpa jong u, katba u dang don ha ka pyrthei. Ka dkhot kaba 8 ka ong, hynrei u la lyndet ïa ka jingpyni ki tymmen. U la lyndet ïa ka jingpyni ki tymmen. Ka jia kumne. Ka jia kumne. ঘটনা এভাবে ঘটে। U Syiem Solomon. Raja Solomon. Jong ka Testament Barim. পুরাতন নিয়মের। U long Syiem jong ki Israel. তিনি হচ্ছেন ইসরায়েলের রাজা। Te namar ba u dang samla. যেহেতু তিনি একজন যুবক। U sngew kyiuh. এবং তিনি ভয়, U sngew sheptieng. উনি ভয় ভীতির মধ্যে ছিলেন। Ban synshar. যে কিভাবে তিনি পরিচালনা করবেন ïa ki paidbah. ঈশ্বরের লোকদেরকে। Namar um pat don experience. কারণ তার কোনো অভিজ্ঞতা নাই। Te namar kata u duwai ïa U Blei. তার জন্য তিনি ঈশ্বরের কাছে প্রার্থনা করেছিলেন। Bad U Blei u la ai ïa u ka jingstad. এবং ঈশ্বর তাকে সে জ্ঞান বুদ্ধি দিয়েছিলেন। U khlem pan ïa ka spah. তিনি সেই ধন সম্পত্তির বিষয় চাননি। U khlem pan ïa ka burom. তিনি সেই যশ খ্যাতির জন্য কিছু বলেননি। U pan ïa ka jingstad. কিন্তু তিনি জ্ঞান বুদ্ধির জন্য খুঁজে অন্বেষণ করেছিলেন। Te U Blei u la kyrkhu. এবং ঈশ্বর তাকে আশীর্বাদ। Ïa u ha ki bynta bapher bapher jong ka jingim. এবং ঈশ্বর তাকে তার জীবনে বিভিন্নভাবে তাকে আশীর্বাদে আশীর্বাদ করেছিলেন। Nga ai jingmut ïa phi ki samla. আমি তোমাদের মতো যুবকদেরকে আমি Ha kane ka youth conference. এই ইউথ কনফারেন্সে বলতে চাই, Pan ïa ka jingstad na U Blei. ঈশ্বরের কাছে জ্ঞানের অন্বেষণ করো। Kumba pan u Solomon. যেভাবে সলোমন ঈশ্বরের কাছে যাচনা করেছিলেন। Ka don kawei ka por. একটা সময় ছিল। Ba ki arngut ki longkmie. বা দুইজন মা, মহিলা। Ïa thiah marjan. তারা একসাথে ঘুমিয়েছিলেন। Bad iwei na kita ki longkmie. এবং তাদের মধ্যে একজন মা। La ïap noh i khun. তার ছেলে মারা যায়। Te katba kata ka longkmie kaba don i khun ba im. কিন্তু সেই মা যার ছেলে এখনো বেঁচে আছে, Ka dang ïohthiah bha. সে ঘুমিয়েছিল। Khlem pep ka la sngewkhot ruh. হতেও পারে তিনি অনেক নাক বস করে ঘুমিয়েছিলেন। Ka la ïohthiah. এবং তিনি ঘুমিয়েছিলেন। Te kane ka longkmie ba don i khun ba ïap. এবং সেই মহিলা যার Ka la shim ïa i khun ba ïap. তিনি তার সেই সন্তান যে মারা যায়, Leit bun ha ka jingthiah jong kawei ka longkmie ba don i khun ba im. এবং তিনি সেই মহিলার কাছে গিয়েছিলেন যার ছেলে সন্তান বেঁচে আছে। Te la shim ïa i khun i ba im. এবং তিনি ওই মহিলার যে সন্তান বেঁচে আছে, I la buh ha lade. এবং তিনি সেই সন্তানকে হাতে নিয়ে, I la kynnoh. এবং তিনি তাকে এভাবে লরি করে ঘুমিয়ে পাড়িয়েছিলেন আমার ছেলে হিসেবে। Katai ka longkmie ba don i khun ba im. এবং সেই মা যার সন্তান বেঁচে আছে, Nda la kyndit. যখন তার ঘুম ভেঙে যায়, La shem ba itai i khun. এবং সে দেখতে পায় যে সেই ছেলে I long i ba ïap. সে মারা যায়। Nda peit ïa ki kti ki kjat. এবং তার হাত পা দেখে, Ïapher. দেখে যে সেখানে পার্থক্য আছে। Nda peit ïa ka dur. যখন তার চেহারা দিকে দেখে, Ïapher. পার্থক্য। Namar i khun jong ka i bit ïa ka kmie. Namar i khun jong ka i bit ïa ka kmie. Te i khun ba im. তার চেহারার মতোই মিলে আর কি তার মায়ের সাথে। Te kumta ka don ka jingkulmar kaba khraw. এবং তার কারণে সেখানে একটা হট্টগোল, হন্দগোল হয়। Mano ba dei ka longkmie kaba shisha? কে এখানে সেই মা, সত্য মা? Mar ïa don khun. কারণ দুজনেরই বাচ্চা আছে। Khun ruh i rit. একজন মারা আর একজন জীবিত। Mar ïa bhabriew ki khun. এবং সেই দুই সন্তান handsome. Rta ruh long kajuh kajuh. এবং তাদের বয়সও একই। Ïa u Solomon. এবং Solomon. Da ka jingstad ba ai U Blei. ঈশ্বরের সে দেওয়া জ্ঞান দিয়ে। U ong ïa ine i khun iba im. এবং সেই ছেলে সন্তান যে জীবিত, Dei ban phiah arliang. এই জীবিত সন্তানকে আমরা দুই ভাগে বিভক্ত করব। Ïoh mar shiliang ka khlieh. একজন তার মস্তক পাবে। Ïoh mar shiliang ka kti. এবং একজন তার হাত পাবে। Ïoh mar shiliang ka kjat. তারা দুইজনেই তার দুই একটা পা পাবে। Ïoh mar shiliang ka met. এবং তার সেই দেহ। U Solomon u la ong. এবং সলোমন বলেছেন, Ïa ki shipai jong u. তার সেই সিপাহীদেরকে। Wanrah ka waitlam kaba nep tam. এবং তিনি বলছেন, সেই মস্ত একটা বিশাল আকৃতির এক সেই রামদা নিয়ে আসো। Bad u la ong. এবং তিনি বলেছেন, Ngan pom ïa ine i khun iba im. এবং আমি এই জীবিত ছেলেকে আমি কাটবো। Ban long arliang. যাতে বিভক্ত হয় দুই ভাগে। Naduh khlieh. মাথা থেকে Haduh kjat. পা পর্যন্ত। Te phin sa ïoh mar shiteng. তখন তোমরা দুই ভাগে পাবা। Ka kmie kaba shu thok. এবং সেই মা যে মিথ্যা বলেছিল, Ka ong, Syiem ba don burom. এবং সে বলেছিল যে, রাজা, Pom. কাটো। Ngin ïoh mar shiteng. যাতে আমরা দুই ভাগে আমরা পাই। Solomon. Solomon U peit sha ka. তার দিকে তাকিয়েছিল। Bad u kohnguh ka khlieh. এবং তিনি তার মাথা নত করেছিলেন। Kata ka kmie kaba shisha. এবং সেই সত্য মা। Ka la ong, A Syiem ba don burom. এবং তিনি বলছেন, সেই রাজা, Ai ma ine i khun jong nga. আমার এই ছেলে, In long iba im. যাতে জীবিত থাকুক। Te namar kata ai sha ka. এই কারণে তার কাছে দিয়ে দাও। Khnang ba i khun jong nga in im. যাতে আমার ছেলে বেঁচে থাকুক। Mar kumta u Solomon. এবং সেই সাথে Solomon. U la ong ïa kata ka longkmie. এবং সেই মাকে তিনি বলেছেন, Kaba kwah ïa i khunlung ban ïap. যে মহিলা সেই ছেলের মৃত্যু চেয়েছিল, Kaba kwah ïa ita i khun ba dang im ban phiah arliang. যে চেয়েছিল সেই জীবিত ছেলেকে কেটে টুকরো করার জন্য। Solomon u ong, nga sngewthuh. এবং সলোমন বলছে, আমি জানি। Da ka jingstad kaba ai U Blei. ঈশ্বরের সেই জ্ঞান দ্বারা। Pha ka longkmie kaba shukor. তুমি হচ্ছ সেই মা যে মিথ্যাবাদী ঠক। Te u la khot ïa ki shipai. এবং তিনি তার সিপাহীদেরকে ডাকলেন। Ko shipai, wan hangne. তিনি তার সিপাহীদেরকে বললেন, এখানে আসো। Tied ïa ka. তাকে মারো। Shoh ïa ka. বেত্রাঘাত করো। Set patok ïa ka. এবং তাকে জেলে রাখো। Ka jingstad kaba ai U Blei. ঈশ্বরের সে দেওয়া জ্ঞান দিয়ে। Phi ki samla. আপনারা যুবক যুবতীরা, Phim pat don ki experience. আপনাদের কোনো অভিজ্ঞতা নাই। Ngi khot samla. আমরা যুবক বলি। Ïa ki briew ba la dap 14 snem shane. যারা সেই 14 বছরের ঊর্ধ্বে। Ngi khot samla. আমরা তাদেরকে যুবক বলি। Ïa ki bym pat shong kurim. যারা এখনো বিবাহ করেননি। Ngi khot samla. আমরা তাদেরকে যুবক বলি। Ïa ki briew ba dang shai dang khlaiñ. যারা এখনো সুস্থ শরীর নিয়ে বেঁচে আছেন। Te namar kata. তাই Ka donkam ïa phi ki samla. আপনাদের মতো যুবকদেরকে Ban pan na U Blei. ঈশ্বরের কাছে জ্ঞানের অন্বেষণ করতে হবে। Ïa ka jingïarap. ঈশ্বরের আশীর্বাদ, সাহায্য। Ïa ka jingkyrkhu. তার আশীর্বাদ। Ïa ka jingïalam. এবং তার পরিচালনা। Ha kane ka por. এই সময় Nga kwah ban pynkynmaw. আমি এই সময় আপনাদেরকে রিমাইন্ড করতে চাই। Na ka kitab Ki Syiem. রাজাবলী থেকে। Ka lynnong 12. প্রথম রাজাবলী 12 অধ্যায়। Ïa kaba nga la pule mynne tang khyndiat dkhot. যেটা আমি আজকে একটু আগে পড়েছিলাম কিছু পদ। Une u syiem bakhraw. এই যে রাজা। Uba long Syiem Solomon. Uba long Syiem Solomon. যিনি সলোমনের রাজা। Namar ba u dei u briew. যেহেতু তিনি মানুষ নয়। Ha kawei ka sngi. Ha kawei ka sngi. একদিন U la ïap noh. তিনি মারা যান। Ki paid lang jong ka ri Israel. এবং সেখানের সেই ইসরায়েলের লোকেরা। Ki la ïam. তারা কেঁদেছিল। Ngi la duh noh ïa u syiem. আমরা আমাদের সেই রাজাকে আমরা হারিয়েছি। Uba khraw. যিনি দীর্ঘ U syiem ba stad. যার অনেক জ্ঞান বুদ্ধি রয়েছে। U syiem ba wanrah jingsuk ïa ka ri. যিনি আমাদের দেশকে শান্তি এনে দিয়েছেন। Te ki la pyrkhat. এবং তারা সেটা Ba dei ban jied syiem thymmai, ba dei ban jied syiem thymmai. যদি আমরা সেই নতুন রাজা নিযুক্ত করি। Don kiba la ai jingmut. এবং সেই সময় কেউ মন্ত্রণা দিয়েছিল। To ngin jied syiem. আসুন আমরা আমাদের জন্য রাজা নির্বাচন করি। Na pdeng ki khun Solomon. সলোমনের সন্তানের মধ্য থেকে একজনকে রাজা নিযুক্ত করি। Namar ïa u don ka sap kpa. হতে পারে যে তার মধ্যে সেই পিতার সেই উত্তরাধিকারী। Namar ïoh ki la ïohi kumno u kpa u bishar. যেহেতু ওনারা দেখে ফেলেছিলেন যে তাদের পিতা কিভাবে বিচার আচার করে। Kumno u kpa u treikam. কিভাবে তাদের পিতা সলোমন বিচার কাজ করতেন। Te kumta ki la jied syiem ïa u Rehoboam. এবং সেই সাথে সেভাবে তারা রহবিয়ামকে তারা রাজা হিসেবে নিযুক্ত করে। Une Rehoboam. এই রহবিয়াম। U long briew sarong. তিনি সেই ধরনের একজন লোক ছিলেন, অহংকারী। Ki paidbah ki la wan. এবং লোকেরা আসছিল। Khamtam ki tymmen. বিশেষ করে সেই বৃদ্ধরা। Ki ong ko syiem ba dang thymmai. এবং তারা রহবিয়ামকে বললেন, সেই নতুন রাজা। To im ha la karta. আপনি দীর্ঘজীবী হন। Sngewbha ïa ka ban pynduna. কিন্তু দয়া করে কিছুটা ïa kane ka khajna. এই খাজনাকে কিছুটা কমিয়ে দেন। Kaba la buh i pa jong phi. যেটা আপনার বাবা রেখে গিয়েছিলেন। Une u Solomon. এই সলোমন। U long shisha u syiem ba khraw. তিনি আসলে সেই দীর্ঘ Namar la bna kylleng shaphang jong u. কারণ তার সেই সুনাম যশ খ্যাতি চারিদিকে ছড়িয়ে ছিটিয়ে পড়েছিল। Hynrei u la ïap noh. কিন্তু তিনি মারা যান। Une u khun jong u, u Rehoboam. কিন্তু তার এই ছেলে রহবিয়াম। U la pyrkhat bakla. কিন্তু তিনি সেই একটা বিপদে পড়েছিলেন। U ong kine ki tymmen. এবং তিনি বলেছেন যে এই বৃদ্ধরা Kim myntoi shuh. তারা আসলে কোনো কাজের না। Ki la mih tymmen. তারা বৃদ্ধ হয়ে গেছে। U la ïa pyrkhat kam. এবং তিনি চিন্তা করেছিলেন। Tang para samla. তিনি তার সেই বন্ধু যে, সেই যুবক যুবতীদেরকে নিয়ে তিনি মন্ত্রণা করেছিলেন। Khamtam kito. বিশেষ করে যারা Kiba don kajuh ka rta bad u. বিশেষ করে যারা তার সমবয়সী ছিল। Te don na pdeng ki riewtymmen. এবং তার মধ্যে কয়েকজন বৃদ্ধ ছিল। Kiba ong. তারা বলেছিল, U kpa jong phi u buh khajna katne. তোমার বাবা খাজনা রেখেছিল, সেই ট্যাক্স রেখেছিল এতটুকু। Te kumno phin pyntam? তো কিভাবে তুমি আরো সেটাকে কমাবা? Te u Rehoboam u la ong. তখন রহবিয়াম বলেছিল, Kane ka tiduh jong nga. আমার এই যে আঙ্গুল, Ka kham khraw ïa ka syngkai pa. আমার এই কোমরের চেয়ে আরো বেশি শক্তিশালী। U ong lada phim ngeit ïa nga. যদি তোমরা বিশ্বাস না করো, Ngan tied da ki sabuk. আমি চাবুক দিয়ে, Ngan pyndait da ki ñiar tham. Bad সেই সাথে u la ong, বলেছিল, Wat kren shaphang i pa. আমার বাবার সম্বন্ধে কিছু বলবা না। Namar kane tiduh jong nga kham khraw ban i pa. কারণ আমার এই আঙ্গুলের শক্তি অনেক বেশি আমার পিতার চেয়ে। Naduh kata ka sngi, সেই দিন থেকে, ka hima Israel ka la kat ar bynta. সেই দিন থেকে ইসরায়েলের সেই রাজ্য দুভাগে বিভক্ত হয়। Kaba shatei ka dei ka North Israel. এবং সেই দিক থেকে সেই নর্থ ইসরায়েল। Kaba shathie ka dei ka Judah. এবং সেই দিক থেকে জুদা, যিহুদি। Ha kaba ïa sam ïa ki pud ki sam. এবং তারা সেই সীমা বন্টনে। La don ka jingleh ïaleh markynti. এবং সেখানে তাদের মধ্যে একটা বিদ্রোহ দেখা দেয়। Ka la don ka jingïakajia. সেখানে বিদ্রোহ হয়। Ka la don ka jingïapynïap. এবং সেখানে অনেকের মৃত্যু হয়। Hapdeng ki khun Israel. ইসরায়েলের সেই সমস্ত ছেলে মেয়েদের মধ্যে। Samla. যুবকেরা। Lada phi phi sarong. যদি তোমরা অহংকারী হও, kan wanrah ka jingeh. সেখানে আপনাদের জন্য একটা বিপদ। Ïa ka ïing ka sem jong phi. আপনার পরিবারের জন্য। Ïa ka balang. চার্চের জন্য। Ïa kano kano ka bynta. কোনো কোনো বিষয়ে। Te namar kata. তাই। Donkam ïa ki samla. যুবকদের জন্য প্রয়োজন। Kiba sngewrit. যারা আসলে নম্র। Ha kane ka por nga kwah ban phai. এই সময় আমি পড়তে চাই। Sha ka kitab Jeremiah. যিরমিয়র পুস্তক থেকে। Ha kane ka kitab Jeremiah. যিরমিয়। U Blei u la khot ïa u Jeremiah. 1 অধ্যায়ে আমরা তার সেই আহ্বান দেখতে পাই। Lynnong ba nyngkong dkhot ba 4. Te ka ktien U Trai ka la wan. Kaba ong. আমার নিকটে উপস্থিত হইল। Haba ngam pat pynlong ïa me ha ka kpoh, nga la ithuh ïa me. Bad mem pat mih na ka kpoh, nga la pynkyntang ïa me. Nga la thung ïa me ban long u nongïathuhlypa ïa ki jaitbynriew. উদরের মধ্যে তোমাকে গঠন করিবার পূর্বে আমি তোমাকে জ্ঞাত ছিলাম, তুমি গর্ভ হইতে বাহির হইয়া আসিবার পূর্বে তোমাকে পবিত্র করিয়াছিলাম, আমি তোমাকে জাতিগণের কাছে ভাববাদী করিয়া নিযুক্ত করিয়াছি। Samla ba ïeit. যুবক যুবতীরা। Long ki atiar ki jong U Blei. ঈশ্বরের সেই অস্ত্র হয়ে যাও। Wat ong nga dang rit. বলিও না যে আমি এখনো ছোট। Wat ong nga dang khynnah. বলিও না যে আমি এখনো ছোট। Wat ong ngam don sap. বলিও না যে আমার কোনো সেই গিফট ট্যালেন্ট নাই। Ka long kaba shisha. কিন্তু সত্য। Ba u Jeremiah. Jeremiah, যিরমিয়। U dang khynnah. যিরমিয় ছোট। Hynrei u nang ïa kawei ka bynta. কিন্তু তিনি একটি বিষয় জানেন। Haba don ki jingeh. যখন বিপদ আসে। U ïam ha khmat U Blei. যখন বিপদ আসে তখন তিনি ঈশ্বরের কাছে ক্রন্দন করেন। Ïa u Jeremiah. Jeremiah, যিরমিয়। La khot ba u dei weeping prophet. যিরমিয়কে আসলে একজন ক্রন্দনরত ভাববাদী বলা হয়। U prophet ba ïam. ক্রন্দনরত একজন ভাববাদী। U Jisu u ïam. যিশু কাঁদছেন। U Jisu u ïam lai sien. যিশু তিনবার কেঁদেছিলেন। Kawei ka long ka jingïam. প্রথম যে কান্না। Haba ïap u Lazarus. Lazarus যখন মারা যায়। Haba ïap u samla. যখন যুবক মারা যায়। Ka samla. যুবতী। Ka don ka jingpangnud kaba khraw. আমাদের হৃদয়ে ব্যথা হয়। Namar ki samla ki long. যেহেতু যুবকেরা হচ্ছে। Ka jingkyrmen. আমাদের জন্য প্রত্যাশা। Ïa ka ïing ka sem. পরিবারের জন্য। Ïa ka jait. জাতিগণের জন্য। Ïa ka ri. দেশের জন্য। Ïa ka balang. চার্চের জন্য। U Jisu la ïam. যিশু কেঁদেছিলেন। Bad u la ong. এবং তিনি বলেছেন, Lazarus. Lazarus. Mih. বের হও। Ka lum jingtep, ka jingtep ka la khih buk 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 buk. এবং সেই কবরস্থান সেখানে কেঁপে ওঠে। Bad ki khmat ki la khih khrip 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 khrip. এবং চোখেরাও সেই সময় ছলমল করেছিল। U la wan na ka jingïap sha ka jingim. তিনি মৃত্যু থেকে আবার জীবনে ফিরে এসেছেন। Une u Jeremiah. এই যিরমিয়। U long u briew. তিনি হচ্ছেন একজন লোক। Uba shisha. যিনি সত্য। Uba riewblei. ধার্মিক। U Blei u ai ka bor. ঈশ্বর তাকে শক্তি দিয়েছিলেন। Te namar kata ko samla. এই জন্য আমার প্রিয় ভাই বোনেরা, Lada U Blei u khot ïa phi. যদি ঈশ্বর আপনাদেরকে ডাকে, Ban ïatrei lem ïa kam ka jong U Blei. তার কাজের জন্য, Ïam ha khmat jong U Blei. ঈশ্বরের কাছে কাঁদো। Trai, nga ngam don ka sap. ঈশ্বর কাছে কেঁদে বলো যে, ঈশ্বর, আমার কোনো গিফট ট্যালেন্ট নেই। Trai, nga sheptieng. ঈশ্বর, আমার ভয় হয়। Trai, ngam sngewlah. প্রভু, আমার সেই শক্তি নাই। Namar me la khot ïa nga. কিন্তু যেহেতু তুমি আমাকে ডেকেছো, To don ryngkat bad nga. আমার সহায় থাকো। Te hangta phin sa ïohi kam ba. তখন তোমরা ঈশ্বরের সেই আশ্চর্য কার্য দেখতে পাবে। Ba ki kam phylla. তার সেই আশ্চর্য কার্য। Ki jong U Blei. ঈশ্বরের। Ka Testament kaba thymmai. নতুন নিয়ম। Ka shithi Petros. পিতরের সেই চিঠি। Ka shithi ba nyngkong. প্রথম পিতর। Ka lynnong ba 5. 5 অধ্যায়। Ka dkhot kaba 5. 5 পদ। Ka ong kumne. এইভাবে বলে। U Blei u ïaleh pyrshah ïa kiba sngewkhraw, hynrei ha kiba sngewrit u ai ïa ka jingaiei. ঈশ্বর অহংকারীদের প্রতিরোধ করেন, কিন্তু নম্রদিগকে অনুগ্রহ চিত্ত প্রদান করেন। Haba U Blei u ïaleh pyrshah। যখন ঈশ্বর আমাদের বিরুদ্ধে, Shano phin leit? কোথায় আপনি যাবেন? Ba phi leit ha kano kano ka ri, kato ka ri ka dei ka jong U Blei. যেখানেই, যে দেশে আপনি যান না কেন, সেই দেশে ঈশ্বরের। Phi leit ha suiñ, U Blei u don nangta. আপনি উপরে যাবেন, সেখানে ঈশ্বর। Hangno hangno ba phi don, U Blei u don hangta. যেখানেই আপনি থাকেন না কেন, ঈশ্বর সেখানেই আছে। Lada U Blei u la ïaleh pyrshah। যদি ঈশ্বর আপনার বিরুদ্ধে হয়, Kam don jaka rieh shuh. সেখানে আর কোনো লুকানোর জায়গা নেই। Hynrei ha kiba sngewrit, কিন্তু যারা নম্র, U Blei u ai ïa ka jingaiei. ঈশ্বর তাদেরকে অনুগ্রহ প্রদান করেন। Te namar kata ko samla, তাই আমার যুবক যুবতী ভাই বোনেরা, long ki samla kiba sngewrit. আপনার সেই ধরনের যুবক হন যারা নম্র। Ki don kiba sngewthuh bakla. অনেকে আবার ভুল বুঝে। Ka jingsngewrit ka mut, তারা মনে করে যে নম্র মানে, ba ngam dei ban kren. নম্র মানে হচ্ছে যে আমি কথা বলবো না। Ba ngam dei ban pyni jingmut. বা আমি আমার সেই চিন্তা চেতনা আমি বলবো না। Kata kam dei ka jingsngewrit. সেটা আসলে নম্র নয়। Ka jingsngewrit ka mut ban burom নম্রতা হচ্ছে আসলে তাদেরকে রেসপেক্ট করা। ïa kiba la kham san. যারা আমাদের ঊর্ধ্বে। Ha ka kitab Deuteronomy, ডিউটেরোনমিতে, দ্বিতীয় বিবরণে, ka lynnong ba 32, 32 অধ্যায়ে, dkhot kaba 7, 7 পদে, lada phi kwah ban tip ïa ka pateng bynriew, যদি তোমরা সেই জাতিকে জানতে চাও, kylli na ki tymmen. তাহলে তোমাদের পিতৃপুরুষদের কাছে জিজ্ঞাসা করো। Namar kata phi ki samla, এই কারণে তোমরা যুবক যুবতীরা, wat ong ngi ki samla ngi kham bun jingtip. বলিও না যে আমরা যুবক যুবতীরা আমাদের অনেক জ্ঞান বুদ্ধি আছে। Ngi nang ïa ka computer. আমরা কম্পিউটার চালাতে পারি। Ngi ïoh PhD. আমরা পিএইচডি পেয়েছি। Ngi hikai college. আমরা কলেজ ইউনিভার্সিটির শিক্ষক। Ngi pule university. আমরা ইউনিভার্সিটিতে পড়াশোনা করছি। Ngi lah ban kren phareng. আমরা ইংরেজি কথা বলতে পারি। U don uwei u tymmen, একজন বৃদ্ধ, u kren ïa ki samla kumne. তিনি যুবক যুবতীদের এইভাবে বলেছিলেন, Phi samla, আপনারা যুবক যুবতীরা, phi kham tip ïa ka science. তোমরা সায়েন্স সম্বন্ধে অনেক জানো, বিজ্ঞান সম্বন্ধে। Ngi ki tymmen, আর আমরা বৃদ্ধ, ngi kham tip ïa ka maians. Ïa maians, আমরা আসলে সেই গুপ্ত রহস্য আমরা জানি। Ka ktien maian, গুপ্ত রহস্য কথা। Ka wan na ka ktien Sanskrit. এটি আসলে সেই সংস্কৃত ভাষা থেকে এসেছে। Maya ka ktien Sanskrit. গুপ্ত সত্য আসলে একটা কথা, Ka mut ngi ïoh jingtip khyndiat, যেখানে আসলে আমরা কিছু জানি, ngim lah ban tip baroh kiei kiei. কিন্তু আমরা সমস্ত কিছু জানি না। Te namar kata burom ïa ki riewtymmen. এই কারণে বৃদ্ধ বৃদ্ধাদের সম্মান করো। Ha kane ka por, এই সময়, nga kwah ban phai biang আমি আবার যেতে চাই, sha kato ka text ba nga la pule mynne, যে পদটি আমি পড়ছিলাম আজকে, ka Gospel katkum Lukas, look 15 অধ্যায়, ka dkhot, ka lynnong kaba 15, 15 পদ, dkhot kaba 11 ter ter. 11 পদ থেকে শুরু করে আসলে 15 অধ্যায়। Hangne ngi ïohi, এখানে আমরা দেখতে পাই, u don uwei u briew, একজন লোক ছিল, uwei u long uba dang kham poh, ka mut uba kham rit. একজন যে ছোট, uwei pat u dei uba kham heh, এবং একজন বড়, u dei u hynmen, তার বড় ভাই। Te une uba kham rit, uba kham poh, সেই কনিষ্ঠ পুত্র, u la ong ha la u kpa, তার বাবাকে বলেছিল, Ko Pa, to ai noh ha nga ïa ka bynta kaba hap ha nga. হে আমার পিতা, আমার যে সম্পত্তির ভাগ, আমাকে সেটা দিয়ে দাও। Na ka liang u kpa ym pat dei por ban ïa bynta kumta. কিন্তু তার পিতার পক্ষে সেটা এখনো সময় হয়নি। U la sneng ïa uta u khun. এবং তিনি তার সেই ছেলেকে তিনি উপদেশ দিচ্ছিলেন। Kam pat dei por. এখনো সময় হয় নাই। Phi ki samla. আপনারা যুবক যুবতীরা, Lada i mei i pa i ong, যদি আপনাদের পিতা মাতারা বলে, Phi dang hap ban pule shuwa. আপনাদেরকে এখনো আরো পড়াশোনা করতে হবে। Wat ong em, nga dei ban ïathoh noh. বলবেন যে আমার এখনই বিবাহর সময় হয়ে গেছে। Kano kano ba leh kyrkieh. যেটা যে কোনো বিষয় যখন আমরা তাড়াহুড়োর মধ্যে করি, Hap da pyrkhat. আমাদেরকে আসলে চিন্তা চেতনা করতে হবে। Kaei kaban mih na kata ka jingrai kyrkieh. সেইখান থেকে আমাদেরকে বুঝতে হবে যে এই আমার তাড়াহুড়ো সিদ্ধান্ত থেকে কি একটা ফল আসবে। Shisien ba la ïathoh. যখন আমরা বিবাহতে আবদ্ধ হই, Shisien ba la ïoh khun. যখন পিতা মাতা হব, Hap ai jai khun. আমাদের সন্তানদেরকে খাওয়া দাওয়া দিতে হবে। Teng teng hap shong wai ha ka ïing jong no re. মাঝে মধ্যে আমাদেরকে অন্যদের ঘরে ভাড়া নিয়ে থাকতে হবে। Hap da pyrkhat. আমাদেরকে বুঝতে হবে। Bad da duwai ïa U Blei. এবং ঈশ্বরের কাছে প্রার্থনা করতে হবে। Te u kpa u la kylli ïa une u khun. এবং সে পিতা তার ছেলেকে জিজ্ঞেস করেছিল, Me leit shano? তুমি কোথায় যাবা? U ong ngam tip. বলেছিল, আমি জানি না। Tang ba ngan leit. কিন্তু আমি যাবই। Ngan mih noh na kane ka ïing. আমি এই ঘর ছেড়ে বের হব। Ban pynslem ym long. আমি আর একটুকুও লেট করব না। U pyneh ïa u kpa la jong ruh. এবং তিনি তার বাবার বিরুদ্ধেই দাঁড়িয়েছিলেন। Te namar ba u kpa u la ïohi ba u khun u la heh. এবং বাবা যেহেতু দেখেছিল যে তার ছেলেও বড় হয়ে যাচ্ছে, Ban shim da u dieng bad sympat ym dei shuh. লাঠি দিয়ে সেই ছেলেকে বেত্রাঘাত করা এখন আর সময় নেই। U pyrkhat khun. এবং তিনি বলছেন যে ছেলে আমার। U ong em, nga la rai. কিন্তু তার ছেলে বলছেন যে না, আমি কিন্তু সিদ্ধান্ত নিয়ে ফেলেছি। U kpa u la ai pisa, kane ka dei ka bynta jong me. এবং তার পিতা তার সেই সম্পত্তির ভাগ দিয়ে দেয়। Namar lada u ai briew, u nang ai shano ïa kata ka briew? যদি তিনি তার সেই সম্পত্তির ভাগ যদি তিনি দিয়ে থাকেন, কোথায় তিনি দেবেন? U lah ban ai ki jaiñphong. তাই তিনি তাকে শুধু সেই কাপড় দিয়েছেন। U lah ban ai juti. এবং মনে হয় তিনি তাকে জুতাও দিয়েছিলেন। Kaba kham kongsan ka dei ka pisa ka tyngka. এবং সবচেয়ে বিশেষ করে হচ্ছে সেটা হচ্ছে টাকা পয়সা তিনি দিয়েছিলেন। Une u samla. এই যুবক। Haba ka pisa ka dap. যখন তার পকেটে টাকা ভর্তি। Ïa bam ïa dih kyrhai. এবং তিনি আমোদ প্রমোদ করে। Bad ki para samla. তার সেই যুবক যুবতীদের সাথে। U siew ka bai lut bai sep. এবং তিনি তাদের সমস্ত কিছু তিনি ব্যয় করে ফেলেন। Te namar kata, haba don ka pisa. তাই যখন টাকা থাকবে, Bun ba kwah ban ïaleh paralok. অনেকে বন্ধু, অনেক বন্ধু হয় আমাদের। Te ka wan ka por. কিন্তু সময় আসবে। Kane ka pisa ka lut noh. আমাদের সেই টাকা কড়ি শেষ হয়ে যাবে। Ka pisa ka lut noh. টাকা কড়ি শেষ হয়ে যাবে। Ka kpoh ka mop. এবং আমরা অনাহার থাকবো। Thngan mynmiet. আমরা সে অনাহার থাকবো রাত্রি। Thngan mynstep. সকালেও আমরা অনাহারে থাকবো। Thngan hapoh ba ïohthiah. যখন ঘুমাতে যাব তখন অনাহারে ঘুমাই। Ka kpoh ka kpah krok krok krok. এবং আমাদের পেটের শব্দ আমরা বুঝতে পারি, ক্রক ক্রক শব্দ করে। তার মানে খাবার চাচ্ছে। U pyrkhat. তিনি চিন্তা করেন। Lada ngam ïoh jingbam. যদি আমি কোনো কিছু খাইতে না পাই, ngan ïap. আমি মরে যাব। U la leit sha uwei u briew. এবং তিনি সে একজন লোকের কাছে গিয়েছিলেন। Ai kam lem ïa nga. আমাকে কাজ দাও। Te u briew u ong, nga don tang kawei ka kam. এবং বলছে, আমার যে শুধু একটাই কাজ আছে। Ban leit ap sniang. এবং সেটি হচ্ছে যে আমার শূকরের দেখাশোনা করা। Te ngan bam da ei mama? এবং তিনি বলছে, তাহলে আমি কি দিয়ে খাবো মামা? Men ïa bam da kajuh ka jingbam sniang. তুমি খাবা সেই শূকরের খাবার দিয়ে। U briew un bam da ka jingbam sniang. Kam long kaba jem. শূকরের খাবার খাওয়া আসলে Ha ki Hebrew. Ha ki Hebrew. হিব্রিয়তে। Briew ba la poi bad ki sniang, u la long ha ka kyrdan jong ki ksuid. যে লোক যিহুদি জাতির কাছে, যিহুদি জাতির লোকদের মধ্যে যে লোক আসলে শূকরের খাবার খায়, সে আসলে একজন ভূত। Namar kata ki ksuid ki sngewtynnat ban shong ha ki sniang. এই কারণেই ভূতেরা আসলে সেই শূকরে থাকতে পছন্দ করে। La ong ba une u samla. এই যুবক তখন Ha kawei ka sngi. একদিন U la kyndit kret. এবং তিনি হঠাৎ করে চমকে উঠলেন। Khlem pep u ïaid ïa kata ka jingim jong u. এবং তিনি সেখান থেকে তার নিজের জীবনের দিকে তাকিয়ে ফিরে দেখেন। Khlem pyrkhat ba. তিনি চিন্তা করেন নাই। U la shim rai. এবং তিনি সিদ্ধান্ত নিয়েছিলেন। Kyrkieh. সেই তাড়াহুড়ো সিদ্ধান্ত। U la kyndit kret. এবং তিনি চমকিত হলেন। U ong nga ha ïing i pa. এবং তিনি বলছেন, আমার পিতার ঘরে Ka don ka jingbam kyrhai. সেখানে অনেক খাবার রয়েছে। Te namar kata kumno ngan ïap hangne. তাই কিভাবে আমি এখানে মরতে পারি? U la ïeng joit. এবং তিনি সেখান থেকে উঠে দাঁড়ালেন। U la shim rai. এবং তিনি সিদ্ধান্ত নিলেন, Ngan ym pynslem shuh. আমি আর দেরি করব না। Ngan leit noh sha ïing i pa. আমি আমার বাবার কাছে যাব। Ngan ym ïap hangne bad ki sniang. আমি এখানে শূকরদের সাথে মরতে পারবো না। U pyrkhat namar la wan kata ka jingsngewthuh jong u. তিনি এখন সে চেতনা বোধ করতে পারছিলেন, বুঝতে পারছিলেন। U ong ngan leit ha i pa da ka jingsngewrit. এবং তিনি বলছেন যে এখন আমি আমার বাবার কাছে নম্র সহকারে যাব। Ngan ym kop shuh i pa. আমি আমার বাবার বিরুদ্ধে দাঁড়াবো না, অহংকার করব না। Ngan ong i pa. আমার বাবাকে বলবো, Ko pa. হে আমার পিতা, Pynlong ïa nga ym dei shuh u khun jong me. আমাকে তোমার ছেলের মতো নয়। Ngam dei hok shuh. আমার যোগ্যতা নাই। Ban long khun jong me. তোমার পুত্র হবার। Pynlong ïa nga tang u shakri. কিন্তু আমাকে তোমার সেই একজন চাকরের মতো রেখে দাও। Tang ba ngan ïoh bam. যাতে আমি অন্তত কিছু খেতে পাই। Ba ngan ym ïap. যাতে আমি না মরি। Kaba sngewtynnat. এবং সেটা ভালো এবং U kpa. বাবা। Man ka sngi. সব সময়। Ïaid ha baranda. তিনি বারান্দাতে সব সময় যাতায়াত, গমনাগমন। Ban khmih lynti ka jingwan phai jong u khun. গমনাগমন করতেন যাতে তার সেই ছেলে ফিরে আসবে বলে। Ha kawei ka sngi. একদিন। U la ïohi ïa la u jong u khun. তিনি তার ছেলেকে দেখতে পাচ্ছিলেন। Ka khmut ka khmat. চেহারা। Ka la dei khoh. একদম শুষ্ক। La jrong sa ki thymmai. এবং তার দাড়ি লম্বা। Ka la long thohmut thohmat. এবং সেখানে অনেক দাগ দুগ রয়েছে। Hynrei ka shap kpa. Ha ka jingïadei bad u khun, ka jingbit kpa uta u khun ka don. কিন্তু সেখানে, কিন্তু পিতার সাথে সন্তানের সেই সিমিলারিটি। Kpa u ithuh ïa la u jong u khun. পিতা তার সন্তানকে জানে। Te namar kata u ithuh. এবং তাই তিনি তার সন্তানকে চিনেন। Wat na jngai. দূর থেকেও। Kpa ba dap da ka jingïeit. বাবা যে ভালোবাসা দিয়ে পূর্ণ। U la mareh, mareh na ïing. এবং তিনি সেখানে দৌড়ে গিয়ে পালান। U la pynïam ïa u khun. এবং তিনি তার ছেলেকে জড়িয়ে ধরলেন। U la doh ym tang shisien. শুধু একবার তিনি চুম্বন করেননি। U la bun sien. অনেকবার। Ko khun. হে আমার পুত্র। Ka pynkmen ïa ka mynsiem jong nga. আমি আনন্দে আত্মহারা। Ba me la wan phai. যে তুমি আবার ফিরে এসেছো। Khun, me long khun jong nga. সন্তান, তুমি আমার সন্তান। La ong ba u kpa. এবং সে পিতা বলেছে, U la ong. বলেছিলেন, Ïa ki shakri. তার সেই চাকরদেরকে বলেছিলেন, Wanrah ïa ka jingkup. সে কাপড় নিয়ে আসো। Ka mut ban wanrah biang ïa ka jinglong khun. তার মানে হচ্ছে যে তিনি তার ছেলেকে আবার তিনি গ্রহণ Ïa ka burom khun. তার সেই ছেলের সম্মান। La pynthong. তিনি আবার ঢেকে রেখেছেন। Khlem pep. কোনো দ্বিধা ছাড়া। U kpa. পিতা। U la pynsum pynsait ïa u khun. এবং তার সেই ছেলেকে তিনি গোসল করে দিলেন। U la khuid. এবং তিনি পরিষ্কার হলেন। Bad hangta u ong pynïap. এবং সেই সময় তিনি বলেছিলেন যে, Ïa ki jingri kiba sngewthuh tam. সেই হৃষ্টপুষ্ট বাছুরটিকে মেরে দাও। Ban bam khawai. যাতে আমরা সেখানে আমোদ প্রমোদ করতে পারি। Une uba nga tharai ba u la ïap. যাকে আমি ভেবেছিলাম মরে গিয়েছিল, U la wan phai. তিনি আবার ফিরে এসেছেন। Na ka jingduh jingkyrmen. যেখানে আর কোনো প্রত্যাশা নাই। Sha ka jingkyrmen. আবার সেখানে প্রত্যাশা নিয়ে। Ka don ka jingkmen. এবং এখানে আনন্দ আছে। Bad ka jingleh kmen. এবং সেই তারা আনন্দ প্রমোদ করেছিল। Kaba khraw. এবং সেটি আরো অনেক বড় আকারে। U la khot ïa ki para marjan. এবং তিনি তার সেই সমস্ত প্রতিবেশীদেরকে ডাকলেন। Tem jingtem. তিনি বলছেন যে সেখানে মিউজিক বাজাও। Rwai ïa rwai. আমরা গান করি। Ïa shap lem bad nga. আমার সাথে নাচো। Ba une u khun. কারণ আমার এই ছেলে, uba nga la duh jingkyrmen, যার কাছে, যাকে আমি প্রত্যাশা করি নাই, তিনি আবার ফিরে এসেছেন। U la wan phai ha la ka jong ka ïing. তিনি আবার ফিরে এসেছেন আমার ঘরে। Une uba la phet noh la slem. তিনি অনেক দীর্ঘদিন আমার সঙ্গে ছিলেন না। U la wan phai. কিন্তু আবার ফিরে এসেছেন। Bad u la rung ha ka ïing. এবং তিনি ঘরে এসেছেন। U la long bad u kpa. তিনি আমার সাথে আছেন। Une u hynmen pat. এবং তার সেই বড় ভাই, জ্যেষ্ঠ পুত্র, katba u dang wan na ka jaka, যখন তিনি তার সেই মাঠ থেকে ফিরে এসেছিলেন, kaba u la leit trei, যেখানে তিনি কাজ করতে গিয়েছিলেন, u ong kaei kane ka jingsawa? এবং তিনি বলছেন যে কিসের সেই ধরনের সেই শব্দ? Balei kine ki briew ki shad ki kmen? কেন সেখানে লোকেরা অনেক আনন্দ করছে? Balei ki ïa ot noh? কেন তারা সেখানে মাংস কাটাকাটি করছে? Balei ki pynkhreh ka jingkhawai? কেন তারা সেখানে আনন্দ প্রমোদ করছে? Uwei na ki shakri. এবং সেখানে একজন সেই চাকর u ong, Bah, lehse phim tip. বলেছিল যে, ভাই, হয়তো বা আপনি জানেন না। Phi kynmaw utu u para jong phi? তোমার কি মনে হয় যে তোমার একজন বড় ছোট ভাই, ba la mih noh na la ïing, যে ঘর থেকে বের হয়ে গিয়েছিল, uba i pa jong phi u la tharai ba u la ïap, যেখানে তোমার বাবা ভেবেছিল যে তোমার সেই ভাই মারা গিয়েছিল, u pa u la khuslai, যেখানে তোমার বাবা তাকে নিয়ে দ্বিধাগ্রস্তের মধ্যে ছিলেন, u pa u la sngewsih, এবং তোমার বাবা অনেক দুঃখ কষ্টের মধ্যে ছিলেন, mynta u la wan phai. কিন্তু তিনি আবার ফিরে এসেছেন। Te uto u hynmen u la ong, তখন তার সেই বড় ভাই বলেছিল, u pa u la leh kmen ïa une uba pynlut ïa ka spah i pa. তিনি সেই জ্যেষ্ঠ পুত্র বলেছিল যে, আমার বাবা তার এই পুত্র যে তার কথা শুনে তার জন্য সে আনন্দ করছে। Na ka bynta jong nga u khlem khawai. কিন্তু আমার জন্য সে কখনো কোনো আনন্দ প্রমোদ করে নাই, পার্টি দেয় নাই। Shisien don. এবং সেই সাথে u la mih noh na ka ïing jong u kpa. এবং তিনি তার বাবার ঘর থেকে বের হয়ে যান। Ym shim record hangno hangno. এবং এখানে কোনো রেকর্ড নাই। Ba u wan phai pat. যেখানে আবার সে ফিরে আসে। Kito ki commentators, যারা কমেন্টারি লিখেন, kiba thoh commentary, যারা কমেন্টারি লিখেন, ki ong uto u hynmen, তারা বলেন যে সেই বড় ভাই, bun sien ka siat pharshi ïa ki Israel. অনেক সময় সেই বড় ভাই কিন্তু ইসরায়েলদের সম্বন্ধে কথা বলে। Ka jingwan jong u Jisu ha ka pyrthei ka don ar bynta. যিশুর পৃথিবীতে আসার দুইটি কারণ। La ïathuh lypa, ngi la ïakren mynnin. আমরা বলেছিলাম সেই গতকাল থেকে। Kawei ka long ba u Adam ka Im la buh da U Blei ha kane ka pyrthei ha ka pher Eden. আমরা বলেছিলাম যে ঈশ্বরের বাক্য মতে আদম এবং হবা, যাকে ঈশ্বর এদন বাগানে রেখেছিলেন। Bad kine ki Jiw ki don lai kyrteng. এবং যিহুদিরা তাদের তিনটি নাম ছিল। Kawei ka long ki Jiw. এক হচ্ছে যে যিহুদি। Kaba mut ki nonghiar pateng na u Abraham. তার মানে হচ্ছে যে অব্রাহামের বংশধর। Kawei ki ong kine ki Hebrew. এবং অন্যরা বলে যে হিব্রু, ইব্রিয়। Namar ki kren ïa ka ktien Hebrew. যেহেতু ওনারা সেই হিব্রু ভাষায় কথা বলে, ইব্রিয় ভাষায়। Kiba pule Hebrew. যারা হিব্রুতে পড়াশোনা করে ইব্রিয় ভাষায়। Ngi ïa ka English lane Khasi ngi thoh nangne shato. আমরা ইংরেজি যখন লেখালেখি করি, তখন আমরা এখান থেকে শুরু করি। Ka Hebrew pat de ka thoh nangne shatai. এবং কিন্তু ইব্রিয় ভাষা কিন্তু এখান থেকে শুরু করে। Te ha kawei ka sngi, একদিন, u Jakob, Jakob, u la ïakynduh ïa u angel. ঈশ্বরের সেই দূতের সাথে তার দেখা হয়। U la kylli ïa u angel. এবং তিনি সেই দূতকে বলেছিলেন, Phi wan nangno? আপনি কোথা থেকে এসেছেন? U ong, nga wan na bneng. আমি স্বর্গ থেকে এসেছি। Phi dei mano? আপনি কে? Nga dei u angel. আমি স্বর্গদূত। O, phi dei u angel ba wan na bneng. ও, তাহলে তুমি সেই স্বর্গদূত যে স্বর্গ থেকে এসেছো? U ong, kyrkhu ïa nga. আমাকে আশীর্বাদ করো। U angel u ong, eh, nga la kyrkieh. এবং সেই স্বর্গদূত বলছে যে, না, আমার তাড়া আছে। Nga leit phai noh sha bneng. আমাকে যেতে হবে স্বর্গে। U Jakob ba shlur. কিন্তু যাকব, u la bat ïa u angel. তিনি সেই স্বর্গদূতকে জড়িয়ে ধরেন। U la bat rait na kata. এবং তাকে তিনি এভাবে জড়িয়ে ধরে রাখেন। Lada phim kyrkhu ïa nga. যদি আমাকে তোমরা আশীর্বাদ না করো, ngan ym pyllait. আমি ছাড়বো না। U angel u ong. এবং স্বর্গদূত বলেছিল, yn tip ïa me naduh kane ka sngi. স্বর্গদূত বলেছিল যে আজকে থেকে da u Israel. তোমাকে ইসরায়েল বলে ডাকা হবে। U briew uba U Blei u la leh ei ei. U briew. U briew uba U Blei u la leh ei ei. মনুষ্য যাকে ঈশ্বর কিছু করেছেন। Ha ka phareng ka ong God's tribes. Te namar kata, এই কারণে ha ka jingwan jong U Jisu kaba nyngkong, যীশু খ্রিস্টের প্রথম যে বিষয় আসা, la thoh ha ka kitab Genesis, ka lynnong ba 3, আদি পুস্তকের 3 অধ্যায়, ka lynnong ba 3, dkhot kaba 15. 15 পদ। Kan wan ka por ba ka kynthei kan pun ïa u khun. একটা সময় আসবে, স্ত্রীলোক এক ছেলে জন্ম দিবে। Une u khun u long na ïaleh pyrshah u Soitan. এবং এই সন্তান সেই সর্পের বিরুদ্ধে দাঁড়াবে। Un ïuh ïa ka khlieh jong u. সেই সর্পের মাথাকে সে Me pat men puh ïa ka khongdong jong u. এবং তিনি তাকে সেখানে সেই সর্পকে, আমরা যে সর্প কথা আমরা জানি, সেই 3 অধ্যায় 15 পদে। Nangta ka kitab Isaiah. এবং যিশাইয় Ka lynnong ba 9. 9 অধ্যায়। Dkhot ba 6. 6 পদ। Ha ngi la ai ïa u khun. আমাদেরকে সেই সন্তান দেওয়া হয়েছে। Yn khot ïa ka kyrteng jong u. তাকে বলা হবে Uba phylla. আশ্চর্য মন্ত্রী, U nongsynla. বিক্রমশালী ঈশ্বর, U Blei bakhraw bor. সনাতন পিতা, U Syiem ka jingsuk. শান্তিরাজ। Ka jingwan kaba rit ha ka dur jong u khyllung. এবং তিনি সেখানে তার যে নম্রভাবে তিনি এসেছিলেন, বাচ্চার মতো। Kine ki Israel. এই ইসরায়েলেরা Kim sngew lah pdiang. তারা তাকে গ্রহণ করতে পারে নাই। Ki khmih lynti ïa u Messiah. তারা সে একজন মসীহর অপেক্ষা করছিলেন। Un wan ha ka bor. যিনি তার সেই শক্তি নিয়ে আসবেন। Un wan ha ka burom. যিনি তার সেই যশকে তিনি আসবেন। Te namar haduh mynta kim lah ban pdiang kiba bun. এবং এই কারণে এখন পর্যন্ত অনেকে বিশ্বাস করতে পারে নাই যিশুকে। U Jisu u la ong. যিশু বলেছিলেন, La ai ha nga ka bor. আমার কাছে শক্তি দেওয়া হয়েছে। Baroh ha bneng bad ha khyndew. স্বর্গে কি মর্ত্যে। Khie leit noh ma phi. তোমরা যাও। Leit ban ïalap. প্রচার করতে যাও। Nga ngan long ryngkat bad phi. আমি তোমাদের পাশে থাকবো, সহায় থাকবো। Ha la ka sngi. প্রত্যেকটা দিন। Haduh ba wan noh ka pyrthei. যুগ যুগ পর্যন্ত। Ngi ngim dei na ka hima Israel. আমরা সেই ইসরায়েলেদের সেই দেশ থেকে নয়। Ngi dei na ka hima Israel ba kynja ka sngi. কিন্তু আমরা সেই ইসরায়েল যারা পবিত্র। Ki la kyntait ïa u Syiem jong ka jingsuk. যারা সেই শান্তিরাজকে ধিক্কার দিয়েছিল। Ngi pdiang ïa u Syiem jong ka jingsuk. আমরা সেই শান্তিরাজকে আমরা গ্রহণ করেছি। Ïaroh ïa U Trai. ঈশ্বরের গৌরব করি। Ko samla. যুবক যুবতীরা। Phi baroh kiba ngeit ki jong U Blei. তোমরা যারা ঈশ্বরের বিশ্বাসী বর্গ। Pdiang ïa U Jisu. ঈশ্বরকে গ্রহণ করো, যিশুকে গ্রহণ করো। Kum u nongpynim bad u nongsiewspah. যিনি তোমাদের জীবনকে, Phin ïoh ïa ka jingpynim. আপনারা পরিত্রাণ পাবেন। Phin ïoh ïa ka jingsiewspah. আপনারা সেই বিক্রমশালী হবেন। Phin ïoh ïa ka bneng. আপনারা স্বর্গ পাবেন। Ha kane ka por. এই সময়। Ngam kwah ban kren slem. আমি দীর্ঘ করতে চাই না। Namar nga kwah ba ngin ïoh ban duwai. আমি চাই যে আমরা কিছু সময় ব্যয় করি প্রার্থনার জন্য। Ha ka kyrteng U Jisu. যিশুর নামে। Ngin ïoh ïa ka jingkyrkhu. আমরা আশীর্বাদ পাবো। Ka lah ban long ha ka jingkoit jingkhiah. হতে পারে আপনার সেই রোগ ব্যাধি থেকে মুক্তি। Ka lah ban long ha ki kam ki jam ki jong ngi. হতে পারে আমাদের কার্যক্রমে। Ha kano kano ka bynta. যে কোনো বিষয়ে। Kiba dei ka met bad ka mynsiem. আমাদের আত্মা এবং আমাদের যে শরীর। Te namar kata. তাই এই সময়। Ai ba kane ka sngi. এই দিন। Ka long ka sngi jong ka jingkyrkhu. যাতে আমাদের জীবনে আশীর্বাদের দিন হয়। La phi long na kano kano ka balang. যদি আপনারা সে বিভিন্ন মণ্ডলী থেকে আসেন না কেন, Uju u Jisu. একজন যিশু। U Jisu u la wan khnang. যিশু এসেছিলেন যেন Ban pynim ïa ka pyrthei baroh. যাতে তিনি পৃথিবীর সবাইকে জীবন দিতে পারেন। Da ka jingïeit jong u. তার সেই ভালোবাসা দিয়ে। Ha ka gospel katkum u Ïoannis. যোহন লিখিত সুসমাচারের Lynnong ba 3. 3 অধ্যায়। Dkhot kaba 16. 16 পদ। U Blei u ïeit katta katta ïa ka pyrthei. কারণ ঈশ্বর জগৎকে এমন প্রেম করিলেন। Ba u la aiti noh ïa la u jong u khun ba যে তিনি তার নিজ একজাত পুত্রকে দান করে দিলেন। Ba uwei uwei uba ngeit ha u. এবং যে তাকে বিশ্বাস করে, un ym jot shuh. তার কখনো ধ্বংস হবে না। Un ïoh ïa ka jingim bymjukut. কিন্তু সে জীবন প্রাপ্ত হবে। U Jisu. যিশু। U long u nongpynim. আমাদের জীবনদাতা। Bad u nongsiewspah. Te kan sa wan ka por. একদিন সময় আসবে। Ynda la wan u Jisu ha ka jingwan ba ar. যখন যিশু তার দ্বিতীয় আগমনে আসবেন। Ka por bad ka juk. সময়। Jong ka jingaiei ei. যখন সেই অনুগ্রহের সময়। Yn kut noh. অনুগ্রহের সময় কাল বন্ধ হয়ে যাবে তখন। Kan wan noh sa tang ka jingbishar. এবং সেই সময় বিচার হবে। Kane ka dang dei ka por. এখন সেই সময়। Ba ngi lah ban kylla bamut. এখন আমরা মন পরিবর্তন করতে পারি। Ngi lah ban pdiang ïa u Jisu. আমরা ঈশ্বরকে গ্রহণ করতে পারি, যিশুকে। Ngin duwai ïa u Jisu. আমরা যিশুর কাছে প্রার্থনা করব। Ngin ïalap ïa u Jisu. আমরা তার গুণগান করব, প্রচার করব। U Blei u ïeit ïa ka pyrthei baroh. ঈশ্বর সমুদয় পৃথিবীকে ভালোবাসেন। U ïeit ïa ki bariewspah. তিনি ধনীদেরকেও ভালোবাসেন। U ïeit ïa ki baduk. তিনি গরিবদেরকেও ভালোবাসেন। U ïeit ïa ki bajrong. এবং তিনি লম্বাদেরকেও ভালোবাসেন। U ïeit ïa ki balyngkot. তিনি সেই খাটো বেটেদেরকে ভালোবাসেন। U ïeit ïa ki baïong ki balieh. তিনি সাদা কালো সবাইকে ভালোবাসেন। Baroh ki long kordor. সবাই তার কাছে দামি। Ha u Jisu. যিশুর কাছে। Ngi long shipara. যিশুর কাছে, যিশুর মাধ্যমে আমরা সবাই এক ভাই বোন। Ha khmat jong u Trai. ঈশ্বরের সান্নিধ্যে। Te ha kane ka por ngin duwai ka jingduwai. তাই এই সময় আমরা গান করব। Kaba 73. ইয়াত 73। Bad ngin sa duwai kiba pang kiba shitom, kiba don kino kino ki jingkwah ïa ki jingduwai. Ba U Blei un ïoh kyrkhu, ba U Blei un ïoh ban da isynei, ba U Blei un bat skhem ïa phi. Kine ki sngi ki long ki sngi kiba eh. এই যে সময় আমরা পার করছি, এটা আসলে অনেক ভালো দিন নয়। তাই আমি বলছি যে এই সময় আমরা গান করতে, যখন আমরা গান করব, আপনাদের মধ্যে যদি ঈশ্বরের ডাক আপনি শুনেন, তাহলে আসবেন, আমরা আপনার জন্য প্রার্থনা করব। Te namar kata, তাই ngin duwai ba U Jisu আমরা প্রার্থনা করব যে যিশু un kyrkhu ïa ngi আমাদেরকে আশীর্বাদ করেন। Ha kane ka jingïaseng. এই jingïaseng-e যাতে তিনি আমাদেরকে আশীর্বাদ করেন। Ngin duwai nyngkong eh kaba 83 na kane ka kot jingrwai Mynsiem. Kaba 83 nyngkong eh. Kaba ong tang une, tang une. Tang une, tang une, don tang uwei U Jisu. শুধু একজন, শুধু একজন যিশু আছেন। Don tang uwei u nongsiewspah. তিনি একমাত্র। Don tang uwei u nongpynim. Ngim don uwei. জীবনদাতা আমাদের জীবন। To ngin duwai. Te don mano mano kiba kwah ïa ki jingduwai, phi lah ban wan hangne, phi lah ban wan hangne. Katba phi sngewbit wit kine ki rangbah kin ïarap ban pynbeit. Te ngin ïa duwai. যদি কারো প্রার্থনার কি থাকে, তাহলে আপনারা সামনে আসবেন, এখানে যে পাস্টর আছে তাদের প্রার্থনা করবেন তাদেরকে। Nga sngewthuh ba kane ka por ïaseng shiphew baje ruh ka don ka jingtah mynsiem katba ban ïa samla bad mynta ka jingïaseng ruh ka long kajuh. Te ngi hap ban beh ïa ka por, ngin nang pynslem ïa ka jingrwai ka jong ngi. আমি ভালো করে জানি হয়তো 10টার সময় আমাদের যে সভা হয়েছিল কয়েকজনের মন হয়তো ঈশ্বর তিনি কিনে নিয়েছেন এবং হয়তো কারো কারো মন পরিবর্তনের ইচ্ছা আছে। Ka dei ka Baptist, ka dei ka Church. Te lehse don na pdeng jong phi kiba kwah ban ïasuk bad U Blei, kiba dang ïa kwah pyrshah ïa U Blei, kiba dang jngai na U Blei. Kumba la ong, ngim ong ïa ki kyrteng balang, ngi ong ïa ki para Khristan kiba kwah ban wan ka jingïasuk sha U Blei, kiba kwah ban wan phla ïa ki pud jong phi ban khuid khmat U Blei. Ngan ai ka lad ïa phi, dei ba ïa ka jingduwai. Ka kyrpad ki.